ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hakajing peninam, Haka Prime Megapreneur Expo Arajar Arsal, ya kitiar gitar, kibakinong sengkam lejong, kila penmi, kawai na kakenhun, kabangilaya kendu hangni kadai kakenhun jang kibriyo ki bom yo i kekman, ya kabalatip kum ka blind lead trust, kani kakenhun kadon sisay kasap kabakerpang, ya kabapensa yo i daladihi, haba pipet ya kini ka video. Ki penmi i kitiar gitar, kibala wanirap syuk-syuk, haka pulih kaputhi, ya kibriyo ki bom yo i kekman. Tungin apa yang kasap ke jengki. Teng junga de ba Jitendra Dekhar ka Sinong junga de na ka Sinong Pas-i na sa West Jaintia Hills District. Te ka organisation junga ka de ka Blind Lead Trust. Ya kini ka organisation jungi ka ba ngila de register na du snem arjar khat phra. Ke habe di bet kini ka rensan te long kairap yang ngi long kumno bangin showcase ya ki prototype jongi. Long kumno bangin advertise kita ki talents ki bangi ngidon. Long ba ki jingdon jong ka program long kan kinbon ki entrepreneurship lene kinbon kita ki long ki breu ki ba keleng-keleng ki companies ki bahe-bahe bakin wan ban khmi lene ban pej ya kita ki talents lene kita ki jingdon kam jongi kum ki bangi ki jaitir ki bangi produce na lade lene ha ki jingdon kam jongi let's say kan thau sya kata bakin kan kring ya ki we bakin kershan yangi lene bakin yarap yangi kumno bangin penbaha lene kumno bangin penyayo lene kumno bangin pensapriang ya kini ki products ki jongi ken kan jing so tho jonga kalong ba kan yarap ha kata kaliang hang ne kini kedi ka bril ka bangi ngi thokot ha ka por bangi police school kini kedi ka first prototype jongi long nadu mensua kila alap ya kane te nadu ha bangi le school ngi pule da kane te subuh mentang ngi apor ba thep paper ngi thok kum ne kum kani ka paper ngi thep kum ne nang ta onda la thok pa de long hang bu hang ne ma e ukana la ban thok to sim kanai thok to kani ka slate ngi khot te nang ta ka to paper kani ka khulom ma jaka khulom ngi khot stylus te kani pa dengi haban sudung kai te ngi la khanyot sudung to kan sami ki dot kani ka 6 dots pekine dot 1 dot 2 dot 3 4 5 6 te kini ki 6 dots ngi la ban penmi iki alphabets ki punctuations ki kinu ki spellings te matak dengan sedang thok kum tangan thok ABCD baik dot 1 dari A dot 1 to B dot 1 to B dot 1 to C dot 1 4 D dot 1 4 5 kunta bangan pule pat ngan hapen kela dakum ne ngan sapen kela kum tu kum ngan pule kinang dapat A B C D. Nakaleng jong ko organisation jongi ngidon kini ki prototypes ki bangila new design lang new system hakaba ngi kumno ban pensuk susu yangi nomar kani gede ka he telmar da ngimut bandon kam hang nur ngidon kam me kumne kena bangila ban tho te ngile kumno menta pada ngidon ya ka Braille X ke bangi ngi design nakaleng jong ko organisation jongi haka long ka Blind Lead Trust nang ta ka we ka new system ka bangi tang su khnyat yo bodam la ami ki Braille te iban idon hang thi in sabatai phi company hello jong kata ngan su highlight ye kini te ka baar pade ka project ka baar pade ka bangi ngidon kini ka wax pen kini ngan pen ayu ni komputer jonga kum kini ka wax pen pe mo kini ka banga ngasnahi ngadang susnahi ya kane pila bun mudur ba kani nga connect da ka battery hang ni kani ka switch ka banga sna banga haban on dangala on you switch em te kamut hang ne ula unsa khluj tendela khluj yakini kidon kini ki crayon paikom kini ki crayon ki ba kini longba ne crayon ngathep hang ne hapo ngathep hang ne te ngala on you ne kamut ula khluj ngala bandro ke hang ne te pila i menta hang ne ba hang ne kamut
kini kita hane piru pilak ban yo I hakaba ngaro ngalak ban yo sngeu kini gilain te ngidang haban pen bahas susu ya ka hakaba ngilak ban kumno bangin penmi kanang ni syakmat kani kedeka first time nak yang jongi ki PWD sa jela jongi ke bala ban penmi ya kum kini ki jai tiar lam ta jongi kedeka sen ke banongkong ya ka jela jongi te habede bat kini kelong ngi nak yang joko organisation bentang ila engage bat ke NIT ba de ba kumno ban patenting ya ki kumno bangin develop susu ya ki bangin yo kita ki technical engineering leni kita ki ayu mangidon kam ya kita ni engage bat ken IT mereka kam ayu khendiat atrai ngai bakade bakalong kam slow khendiat karkom terkam ngalam teng-teng ngir usulong ahi amar bangi kwa baka ki beneficiaries kin yo jing mentoy mo khamba mar ka education te long ba jing mi jang kini kitiar kan yarap ki sikade nam ta jong ki perlok jongin mar ngiro ngi so tho ngiro ngi ngat ha ka jok apot phi ka kerteng jonga ka dei bandvina kamden bat kasno jonga ka dei nasha umden te ngadi secretary jong ka blind litras te mentang ko ban bataish phangani ka bril x mo ka ba mangi hi ka kanhun jongi ngi layashna bat ngi lay design ya ka rengkat ru bat u Dr. Theodore Malam Bamkoi hadwaru ble bala khlana ni gana sla perthemo u de u bashna ya kan u design rengkat bat ki idea jongi namar menshwa kan ka bril ka bangi ju panan kam menta ka slate ba ka stylus ka kham jinjar ka de ka old system telong ki bril kin kham jinjar bandra ya ka mo shinu kat chaba kidan kam teleng ba kan ka bril x level pat ka bangi shna menta ka yarap bat ka kampen sup kalau long kabarit kalau long ke mobile bat ngilala ban press lengba ka jing press jungi yakini kidan kami kadak ha kan ga seletip kan kalau kum machine ka ba print ya ki kot na kum tu kan kat ka bangi press te uni udi seletip u bangi tap hang ni hapo khanang ba ngindup la ban tho ya ki bangi dan kam bat subuh la da ngi dan kam ban shim da wairu ya ka prescription ka ba ai doktor ngim dan kam shu ban kli shi pausin ar pausin ya ki bayu I ngin shu tho ba ki kerteng jung ki dawai lani kat nusin bangin di ha kata ka sla jong ka dawai ha ka tu strip jong ka dawai ka mon ngin asuk ken ka kani ka yarap yang ishibun teleng ba ka ni ka yarap ro ha ka puli puthi khanang ba kitu ki briu bami I ki la ban shimi ki notes jong ki ken ta kani ka de ka new system ta mentangan pen EP kum nungan tho ang ni te ngan tho ya kan ka kerteng jong ama hang tu ngan tho bi pet kani ka seletip ka bangin tar kum ni pat andang ila dap tho pet kini bangin ila dap tho kini kidat te hang ni ngala tho ya ka teng jonga ken combine shot ngala tho hang ni BAN kini kidats kum hang ni kini kidats te hang ni pat ka tho hang ni seletip ngatho bat ubi bat ue bat un te kani ka de ka bakambha bania ka barim namar ba katu ka barim ka bangishna menshwa kam da biang than mo ka wai ka kham e kidat steng man ngila pan mi da kani ken te hangni ka dan 1 2 3 4 5 6 namar bale ya kini ki skin riu tli kidat la kan thop lang haki barok ki jingdan kam jungi ki bangi ko ban tho tengi ko ban advertise ya kani shaki briu kamtam shaki bam yoi bat ladangi ko bandi ya kar ngindi hakador ka babiang kenya ka babidor khanang ba kiwiru ki perlok jungi ki bami kin dobla ban thi de kani bat kin padan kam ya ka lada ki ko ban kontak ngi kilap ngidan ka website jungi ru ka ba keteng ka blind lead trust blindlead.org mo hangta ha ka website jungi ladan ki ka map ka content jungi blind lead trust han ka keteng blindlead.org website jungi te sakawiru hakata ngin so publish ki badan website jungi ta kamot ladon ki contacts ladon ki email ken jungi kan ni ka di ka laptop ka jong ama long khabade ber ka jingkli jungki habang mi I kum ngi podon kami kini kita such technology ka android phone ro ngadon ke laptop ngadon ki desktop ro ki long ki don namar ya kini la design la shna kata ka software ka bangi khot screen readers hapo ajong kini ka screen readers
ngidon bon kita kijai talking kilong kiba keren kiba ki badun haki screen em kin dictate yang long kin don kita dictation kaba subuh menta for nga ladang menta kadang lock kanika ayu jonga dengan ladang play lock menta pe hang ni menta namar nga sign nga log in ya WhatsApp jonga hang ne kamut ba kaya thu yang kaya thu yang ya ke badon hang ne Profile picture. Disappearing messages on Let's enjoy for some time as a friend. Ladangang gidon ki kentin ki bangam sung thu em ngalaban su khnyot hang ne khnyot ne ngi khot search gun mar kani jonga ka kamdi ka laptop ka de ka Chromebook te kani ka ayu ki ngalaban spell O U space baik O Y. ladang tho ro su mutama ladang long ladang kwa tho End to end encrypted. Chat list. Default user Hamadi 7:34 AM status DVL check status image photo. subon ta e ngan hano Text area. te kamut ngar su ai be enter kamut hang ne ngalaban tho ki ladang ade ben tho high p Size 15. Space L space A I U space. kajing state ta kasong ha kajing ayu jongi kajing state ban thon mar season mengila state ngila recognize gini ki keyboard ala bai hat bi A S D F G H J K L kat kumalong mata hingi syam jing habai de bat ka kumno ban implement sikini ki kini project ki jongi namar habai de bat ka funds ro pin pi ngi don ki design ngi don ki idea Henry ban implement ya kini ban produce kini kumno bangin sedang ya kata ka manufacture jongi kumta ka ki jing don kam jongi kumno bangin produce ki bailut kesan ki bailut by engineer let's say nang ta ki bai patenting ki bangi hab ban don kam gedang bun ki jing don kam jongi ne ki office jongi kat kumulong mentahi ngi ha po ka organization jongi ka jing ka jongi ka deka financial crisis telada don kino ki ba la let's say ki ban ya rap le ki ban ya kentiu lem nam ta ka baha ka miet ke jongi bat ki pateng jongi ki ba dei ha ka jo ka apot namar ba kani ka jinglong jingman jongi kam da dei bandong ba kala bandai ha ho yeng baduk na yeng baruspa na hastor na no kandong kala bandai hang no kan mar kani kan dei kan jer khat kimla ban batai lupa te dei na takadaw nga karpat ya ki perlok perjor ya ki pradok prasnam ki praseng NGOs ki bala kiu ki bala yar ki bala don lene ki companies ki badon ha jala lene ka sarkaru somha ban ya phai khmat lem shangi but ya rap lem ban kentiu lem yangi kumno bangin guide yangi mo kumno bangin ya chakmat habai de buat ka kam jungi aba philayo i bak ngidon ya kata kasap ngidon ya kata ka ki talent ki jongi ki long banong no te pentin lenti lem yangi kumno bangin kiu chakmat but ya rap yangi bangin nang yai pertu ya ki kamba baha jongi nam ta ka pateng jongi